going upsurge. Ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides West Jaintia Hills hynnin ka sngi ka la pynlong ïa ka seminar ha Thomas Jones Synod College, Jowai, da ka jingthmu ban pynsaphriang jingtip hapdeng ki longkmie lyngba ka movement ba la tip da ka My Rights and Me as a Leader hapoh ka Her World, Her Voice. Ha kane ka program la ïadon lang da i W Lyngdoh, State Secretary MBSNG, kum i kongsan bad i Lamisaka Litan, i Vice Principal ka Thomas Jones Synod College, kum i symbud kongsan. Kiba la ai jingkren ha kane ka seminar ki kynthup ïa i Kong Rosie Bang, District Organizing Commissioner Guides, bad i Kong Shimti Nongtdu, Ranger. Ha kane ka seminar la wan ïashim bynta da ki Guide Captain, ki Guide Student bad ki Ranger na Thomas Jones College bad ki skul bapher bapher ha Jowai. Ka District Level Industry